Lais na mensua ngadu no ye lok jonga. But dang menchim snem say may jonga. Nay nganong ipi para banget be paro. Nado kapor bakidang don hapo jing sumar. Pero arnot kia tiak panglang. Ngadon don kipor bangadon Marway State Hospital sa Despo Bangulo. Pan yarap yaki pan mo hakata jing shat sumar. Kay kabiki don ki bri ki baju om ki om. Haba pet yapi. Mju idon kataka mau kataka mat smusi api. Kakmat ke jongme ibet kawa ipu samlaki. Bad de hangta ka bangayok kalat. Bangan saki syakito ki pampatip yutrai. Idon ki balong ki ba nakad jat nakanyam Muslim ki Hindu ngayo panit duai ru ki hagajaka bangadang badang sumar ye lok bani mai. Ban ngong ki habaki kli kono ngadon baik ka khamat pu samlaki. Oh ki namar utha ubadan hapot jonga ukam klau bani ki basabar ki badan kani ka jingpang kabal ban ye lok rimei kim don bor ya ka jing jonga namang don yutrai ubakar shan borina hakapor ba klat di lok klat imei kiom ko phidang lak ban don ka ta khamat pu samlaki ngong ka jingyap yo bangai kalong ka jingkemen te kumlo ganum kemen habi mei bat ilok jonga kilong ki bala maju